ka Confederation of Meghalaya Social Organization komso mentaka sngi kala dawa nu lat ke jela balada umla bansoy mardor ka an MRSSA uday ban lej phaino mardor sakari ka bawan kidkhot ka komso kilayami kan san ka ba penlong ke jing yaj pajba nakmat ke yeng ulat ka raj bawan ban wanru sedu mot pran ringkat ke jing tho ban penram jor ke jingle ulat ke jela utat haga taroy ubampat menjuri ke ordinance ka Meghalaya Resident Safety and Security Act arjar kan riu kebala pha reksor kar jela ka jing yaj pajba kila perta ban penram ulat ke jela ya ka jingpen Islam bansoi ke ordinance ke MRSSA bat kumju kila penram ru yu menteri badai pej ke kampo yeng jong sarkar pedang u Amit Shah ha ka bau klam perkhat ke hok jong ki nong setei lam mingi ban wan rai ke an CAB yang dorbar thau an jong kari ke ban plela di poiwer na Bangladesh ban long nong suksno ka kari India bat kane ka long ka jingma ka ba shirkai bhai kiret paj kane ka than mingi ke India kinong ilam kila pen pau ba ka jingkhot ya kren menteri ke tanat kampo yeng kari u Amit Shah ya ki sang bhalang na dong mingi kalong tang ka jingpen thame kai namar ba sarkar pedang kam sengap ya ki jing dawa jong ki